Do you expect something today? Phi khmih lynti ei ei ha kane ka sngi? Amen. Amen. Praise the Lord. Ïaroh ïa U Trai. The last few days I was praying Ha kine ki khyndiat sngi nga duwai. and asking God what message or what word that you have for your people. Bad nga kylli na U Trai ïa ka khubor na ka bynta ki briew ki jong u. And as I prayed to the Lord, Bad katba nga dang duwai, the word of God came into my spirit. Bad ka ktien ka jong U Blei ka wan ha ka mynsiem ka jong nga. And the word of God spoke to me very clear. Bad ka long kaba shai bha. That this word I want to share with you this day. Bad kane ka ktien nga kwah ïa kaban ïasam bad phi ha kane ka sngi. And I believe Bad nga ngeit this word will be a blessing to all of us here. ba kane ka ktien kan long ka jingkyrkhu ïa ngi baroh hangne. I firmly believe Ba nga dang ngeit skhem when you leave this place, ba haba phin mih na kane ka jaka, you will not be the same again. phin ym long shuh kumjuh. So this time, before we go to the word of God, Bad mynta shuwa ba ngin leit sha ka ktien ka jong U Blei, shall we look up to the Lord in prayer, ngin phai lang sha U Trai ha ka jingduwai, asking God to bless us this day through His words? Ba ngin pan na U Blei ba un kyrkhu ïa ngi lyngba ka ktien ka jong u. Father God, we come to you this afternoon. Ko Pa, ba hap ne ngi wan ha khmat jong me ha kane ka nohphai sngi. And we believe it's you, O Lord, who bring us together here. Bad ngi ngeit ba dei ma me ba wanlam ïa ngi hangne. Thank you, Jesus, for this wonderful testimony that we have heard what you have done through the life of our daughter. Bad khublei shibun Jisu namar kane ka jingphla bad ïa kaei kaba me leh lyngba ka jingim jong kane ka khun. It's a wonderful testimony. Ka dei shisha ka jingphla kaba sngewtynnat. And I believe many more here to testify what you are going to do in their life. Bad nga ngeit ba don shibun hangne kiban sa ai ka jingphla ïa kaei kaba me leh ha ka jingim ka jong ki. And I firmly believe that there are still many young people here who will be a blessing to others. Bad nga dang ngeit skhem ba ki don shibun ki khun samla hangne kiban long ka jingkyrkhu sha kiwei. And I firmly believe there are many men and women of God whom you have raised up at this juncture to be an instruments of blessings to the world. Bad nga ngeit ko Trai ki don shibun ki khun ki jong me kiba me mynsiem kiban long ka jingkyrkhu sha ka pyrthei. So God, come and speak to your people this day. A Blei, to wan ïa kaban kren sha ki briew ki jong me kane ka sngi. Come and deliver your word to their hearts. Wan ïa kaban ai ka ktien ka jong me ha ka dohnud ka jong ki. And let your word change and transforms the life of your people. Bad ai ba ka ktien ka jong me kan pynkylla dur ïa ka jingim ka jong ki khun ka jong me. Holy Spirit, come and touch your people. Mynsiem Bakhuid, wan ïa kaban ktah ïa ki briew ki jong me. Open their spiritual mind, Lord. Plie ïa ka jingmut kaba kynja mynsiem ka jong ki. Open their spiritual ears, oh God. Plie ïa ki shkor kiba kynja mynsiem ki jong ki. Father God, come and bless each and every one of us today. Ko Pa, to wan ïa kaban kyrkhu ïa ngi iwei pa iwei ha kane ka sngi. So I release the work of God over the hearts of the people. Bad nga pyllait lut ïa ka jingtrei ka jong U Blei ha ka dohnud ka jong ki khun ka jong. I release the work of Jesus in the hearts of his people. Nga pyllait lut ïa ka jingtrei ka jong U Jisu ha ka dohnud ka jong ki khun. And may the God of love touch each and every lives this day. Bad ai ba U Blei jong ka jingïeit un trei, ïoh ban trei ïa kawei pa kawei ka jingim. And may the love of Christ change and transform the life of every individual here. Bad ai ba ka jingïeit, ba ka jingaiei kan pynkylla dur ïa ka jingim jong baroh kiba don hangne. In the name of Jesus. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Shall we all say together, Amen? Amen. Hallelujah. Hallelujah. Lift up your hands and say, "I love you, Jesus." Rah ka kti ka jong phi, ong, "Nga ïeit ïa me Jisu." Praise the Lord. Ïaroh ïa U Trai. The message that I want to share with you today is about give it all. Bad ka khubor kaba nga kwah ban ïasam bad phi ka long ban aiti lut. Give it all. Aiti lut. Give it all. Aiti lut, ai lut baroh. I don't know how many of you, you want God to use you for His glory. Bad ngam tip katno ngut na pdeng jong phi phi kwah ba U Blei un pyndonkam ïa phi namar ka burom ka jong. Can I see your hand? To nga lah ban ïohi ki kti ki jong phi? Do you want God to use you? Hato phi kwah ba U Blei un pyndonkam ïa phi? There is something that the Lord want to speak to us this day. Bad ka don kaei kaei kaba U Blei u kwah ban kren lyngba jong ngi. Listen carefully to the word. Bha ïa ka ktien ka jong U Blei. Turn with me to 1 King chapter 17. Phai bad nga na ka kitab Banyngkong Ki Syiem ka lynnong kaba 17. 1 King chapter 17. Ka Banyngkong Ki Syiem ka lynnong kaba 17. The story about the widows at Zarephath. Bad ka jingïathuh shaphang kata ka riewkynthei hapoh Zarephath. The Bible says that at that time there was a great famine in the land. Bad ka Baibl, bad ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ba ha kata ka por ka don ka nemsniew kaba shyrkhei ha kata ka ri. There was a great famine in the land. Ka don kata ka nemsniew kaba shyrkhei ha kata ka ri. For 3 and a half years, there was no rain. Bad lai snem shiteng khlem don slap. And the whole land was dry up. Bad ka ri baroh kawei ka la tyrkhong. The whole land was dry up by the heat of the sun. Bad kata ka ri hi ka la long kaba tyrkhong. And no plants that grow at that time. Bad ym don jingthung kiba mih ha kata ka por. And the Bible says, Bad ka ktien ka jong U Blei ka ong, many people, you know, were suffered a lot because of that famine. Bad bun ki briew ki la jynjar eh na ka bynta kata ka nemsniew. And many people died because of that famine. Bad don ruh shibun kiba la ïap na ka daw jong kata ka nemsniew. Oh, it was a great famine that had ever happened in the life of mankind. Bad ka la dei kata ka nemsniew kaba khraw kaba la jia ha ka jingim ka jong u khun bynriew. But the word of the Lord says, Hynrei ka ktien ka jong U Blei ka ong, there was a man of God by the name Elijah. U don u briew jong U Blei uba kyrteng u Elijah. This man of God, Elijah, Bad une u briew jong U Blei u Elijah, he was the prophet of God. U dei u prophet jong U Blei. He served the Lord Bad u shakri ïa U Trai with all his might. Da ka bor jong u baroh. And he served the Lord without fear. Bad u shakri ïa U Blei khlem kano kano ka jingsheptieng. And the Lord had used him powerfully. Bad U Blei u la pyndonkam bor paht ïa u. And the scripture says, Bad ka ktien ka jong U Blei ka ong, at the time of that famine, Bad ha ka por jong kata ka nemsniew, this man of God was fed inside the cave. Bad ïa une u briew jong U Blei la bsa ïa u hapoh jong ka krem. And he was fed by the raven. Bad la bsa ïa u da ki tyngiam. And the Bible says that there is a little spring that sprang out at that cave. Bad ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ba ka don kata ka wahduid kaba rit kaba tuid hajan jong kata ka krem. But because of the dryness of the land, Hynrei namar jong kata ka jingtyrkhong, the Bible says that the spring had dried up. Bad ba kata ka wahduid ruh ka la rkhiang noh. And no more water inside the cave. Bad ym don um shuh ha kata ka jaka. And the Bible says, Bad ka ktien ka jong U Blei ka ong, God sent Elijah to one of the village. Bad U Blei u la phah ïa u Elijah sha kawei ka nongrit. Let me read from verse 9. Ngin pule na ka dkhot kaba 9. Turn with me to the book, the First King chapter 17, verse 9. Kaba Nyngkong Ki Syiem, ka lynnong kaba 17, ka dkhot kaba 9. Turn with me to First King chapter 17, verse 9. It says, "Arise, get thee to Zarephath, which belong to Sidon, and dwell there. Behold, I have commanded a widow woman there to sustain thee." To ïeng joit khie leit sha Sarephath kaba dei ïa ka Sidon, bad shong hangta. Ha khmih, nga la hukum ïa ka riew kynthei kaba hangta ban bsa ïa me. After he came out of that cave, Bad hadien ba u la mih na kata ka krem, he went to Zarephath. U la leit sha Sarephath. And the Lord said, "Behold, I commanded a widow woman Bad U Blei u la ong, nga la hukum ïa ka riew kynthei to sustain your life," that means to support your life. Kaban bsa ïa me bad kaban kyrshan ïa me. In the other words, Bad ha kiwei pat ki kyntien, God said, U Blei u ong, "I prepared a widow woman Nga la pynkhreh ïa ka riew kynthei to support your life, kaban kyrshan ïa ka jingim ka jong me, to be a blessing for you." Kaban long ka jingkyrkhu ïa me. God had raised up a widow U Blei u sei ïa ka riew kynthei to support the life of the man of God, Elijah. Ban kyrshan ïa ka jingim jong u khun jong u shakri jong U Blei u Elijah. And the Bible says, Bad ka ktien ka jong U Blei ka ong, so in verse 10 it says, "So he arose and went to Zarephath." Kumta u la ïeng bad u la leit sha Sarephath. And when he came to the gate of the city, Te haba u la poi ha ka khyrdop ka shnong, behold, the widow woman was there gathering of sticks, and he called to her and said, Ha khmih, ka riew kynthei ka la don hangta kaba lum dieng preu, te ynda u la khot ïa ka u la ong, "Fetch me, I pray thee, a little water in the vessels that I may drink." Nga kyrpad ïa pha, to wanlam ïa nga khyndiat ka um ha ka khuri ba ngan ïoh dih. "Fetch me, I pray thee, Nga kyrpad ïa pha, to wanlam ïa nga a little water khyndiat ka um in a vessels ha ka khuri that I may drink." ba ngan ïoh dih. This time the man of God Elijah was so thirsty. Bad ha kane ka por une u shakri jong U Blei u Elijah u la tynrang. When he met this woman, Bad haba u ïashem ïa kane ka riew kynthei, he talked with her for some time. Bad u la ïakren shipor bad ka. And then he said to this woman, Bad hadien kata u ong ïa kane ka kynthei, "Fetch me a water. To wan lam um ha nga ban dih. Fetch me a water. To wan lam um ïa nga. Because I want to drink. Namar ba nga kwah ban dih. I'm so thirsty. Nga tynrang. There's no water around this place. Ba kam don um sawdong jong kane ka jaka. But I know that you have a little water with you. Hynrei nga tip ba pha don um khyndiat bad pha. Please fetch me with that water Wan lam ïa nga ïa kata ka um. so that I may drink." Khnang ba nga lah ban dih. And in verse 11, Bad ha ka dkhot kaba 11. And as she was going to fetch, Te haba ka dang leit ban wan lam ïa ka, he called to her and said, "Bring me, I pray thee, a morsel of bread in thy hand." U la khot ïa ka, u la ong ruh, nga kyrpad ïa pha, to wan lam kpu ïa nga khyndiat ha ka kti jong pha. Not just the water. Ym dei tang ka um. This time he asked for bread. Bad ha kane ka por u pan sa ïa u kpu. Oh, this widow, she had nothing in her basket. Bad kane ka riew kynthei kam don ei ei ha ka shang jong ka. She had nothing in the water jar. Bad kam don ei ei ha uta u klong um jong ka. Just a little water. Tang khyndiat eh ka um. Just a little water. Tang khyndiat eh ka um. But when she knew that man who spoke to her was the man of God, Hynrei haba ka tip ba uta u briew ba kren ïa ka u dei u briew jong U Blei, she didn't hesitate, but this time she went and fetched a water for him. Ka khlem artatien bad ka la leit ïa ka ban wad ïa kata ka um ïa u. And the Bible says, Bad ka ktien ka jong U Blei ka ong, after she fetched water to this man, hadien ba ka la ai um ïa une u briew, again this man asked for bread. Une u briew u pan pat sa ïa u kpu. He asked for bread through her hands. U pan ïa u kpu na ka kti jong ka. So listen what this woman says. Bad shahshkor ïa kaei kaba kane ka briew ka ong. Let us read in verse 12. Ngin pule ïa ka dkhot kaba 12. And she said, "As the Lord thy God live." Kata ka la ong, katba im U Trai U Blei jong me. She knew the God of Elijah. Bad ka la ithuh ïa U Blei jong u Elijah. She knew the God of Elijah. She knew the God of Elijah. Ka la ithuh ïa U Blei jong u Elijah. She not only heard the God of Elijah. Ym dei tang ba ka shu ïohsngew shaphang U Blei jong u Elijah. She knew the God of Elijah. Hynrei ka la ithuh ïa U Blei jong u Elijah. Now it's time for her to encounter this God. Bad mynta ka dei ka por ha kaba kan ïoh ïa ka ban ïakynduh bad ban ïashem bad U Blei. Now it's time for her to encounter with this God. Bad mynta ka dei ka por ha kaba kan ïoh ïa ka ban ïakynduh bad ban ïashem bad une U Blei. And this is the word that she said. Bad kine ki dei ki kyntien kiba ka ka ong. As the Lord thy God live, Katba u im U Trai U Blei jong me. I have not a cake. Ngam don uwei u kpu. But an handful of meal in a barrel. Hynrei tang shikham u puraw ha ka shang. As thy Lord thy God live, Katba im U Trai U Blei jong me. I have not cake. Ngam don kpu. That means your God knew that I have no cake with me. Kaba mut ba U Blei jong me u tip ba ngam don u kpu bad nga. I have no cake in my hand. Ngam don u kpu ha ka kti ka jong nga. But I'll tell you what I have in my hand. Hynrei ngan ïathuh ïa me ïa kaei kaba don ha ka kti jong nga. Hallelujah. Hallelujah. Hey, don't tell what you don't have. Wat ïathuh ïa kaei kaba phi phim don. You share with somebody what you have. Phi ïasam bynta bad kiwei ïa kaei kaba phi don. One of the problem with the preacher and the believers in these days, Bad ka jingeh jong ki nongïalap bad ki bangeit ha kine ki sngi. You know, they are sharing something what they do not have. Ba ki ïa bynta, ba ki ïasam ïa kaei kaei kaba ki kim don. They are sharing with the people, telling everybody what they do not have. Bad ki ïathuh ïa ki briew, bad ki ïathuh ïa baroh ïa kaei kaba ki kim don. That's why they could not see any miracle with them. Bad dei na kata ka daw kim lah ban ïohi ïa ka kambah. That's why they could not see any miracles in their life. Bad dei na kata ka daw kim lah ban ïohi ïa ka kambah ha ka jingim. How many of you, you want miracles in your life? Katno ngut na pdeng jong phi phi kwah ban ïohi ki kambah ha ka jingim ka jong phi? Can I see your hands? Nga lah ban ïohi ki kti ki jong phi? Hallelujah. Hallelujah. You want to see miracles in your life? Phi kwah ban ïohi ki kambah ha ka jingim ka jong phi? Do not share what you do not have. Wat nym ïa bynta ïa kaei kaba phi phim don. Share what you are having. Bynta ïa kaei kaba phi don. Share what you are having in your life. Ïa sam lang ïa kaei kaba phi don ha ka jingim ka jong phi. The Bible says, Bad ka ktien ka jong U Blei ka ong. One day Apostle Peter passed through the temple gates. Bad kawei ka sngi Apostle Petros u ïaid lyngba kane ka khyrdop. And he saw a crippled man. Bad u ïohi une u briew ba dkoh. And what did he say? Bad kaei kaba u ong? He said this word. Bad u ong ïa kine ki kyntien. Silver and gold have I none. Ka ksiar bad ka rupa ngam don. But what I have, I give thee. Hynrei kaei kaba nga don ngan ai ka ha me. What did he has? Bad kaei kaba u don? He said, in the name of the Lord, rise up and walk. Bad u ong ha ka kyrteng ka jong U Trai ïeng bad ïaid. Hallelujah. Hallelujah. And the Bible says, Bad ka ktien ka jong U Blei ka ong. This woman, she said, I have not a cake. Bad kane ka briew ka ong ngam don kpu. But a handful of meal in a barrel. Hynrei nga don shikham u puraw ha ka shang. And a little oil in a coast. Bad khyndiat ka umphniang ha u klong. And behold, I'm gathering two sticks. Bad ha khmih nga shu khar artylli ki dieng praw. That I may go in and dress it for me and for my son. Ba ngan ïoh leit sha ïing bad shet ïa ka ïa lade. That we may eat it and die. Ïa lade bad ïa u khun jong nga ba ngin bam bad ban ïap noh. She saw that death before her life. Bad ka la ïohi ïa kata ka jingïap ha ka jingim ka jong ka. She saw her dead. Bad ka la ïohi lypa ïa ka jingïap. I do not know how many of you, you can see your own dead. Ngam tip katno ngut hapdeng jong phi phi la ïohi lypa ïa ka jingïap. I don't know how many of you, you can see your own dead. Ngam tip katno ngut hapdeng jong phi phi lah ban ïohi lypa ïa ka jingïap ka jong phi. But this lady, you know, she saw her own death. Bad kane ka briew ka la ïohi lypa ïa ka jingïap ka jong ka. She saw the death of her son. Ka la ïohi lypa ïa ka jingïap ka jong u khun jong ka. And she said this word. Bad ka ong ïa kine ki kyntien. Man of God, I have no cake with me. Ka ong ko briew jong U Blei ngam don u kpu bad nga. But all I have is just a handful of meal in the barrel. Hynrei kaei kaba nga don long tang shikham u puraw. All I have is just a little oil in the jar. Bad khyndiat ka umphniang ha u klong. And what all I see is my dead, my own dead. Bad kaei kaba nga ïohi, nga ïohi tang ïa ka jingïap ka jong nga. I have no hope at all. Ngam don ka jingkyrmen. I have no hope for my future. Ngam don ka jingkyrmen ïa ka lawei ka jong nga. I have no hope for my son. Ngam don jingkyrmen na ka bynta u khun jong nga. Oh, man of God. U briew jong U Blei. I saw my own death. Nga la ïohi lypa ïa ka jingïap ka jong nga. Listen. Shahshkor. This time she has not encountered God. Ha kane ka por kam pat shim pat ïakynduh ïa U Blei. But she met the man who had encountered God. Hynrei ka la ïakynduh ïa une u briew uba la ïashem bad U Blei. Hallelujah. Hallelujah. Why the church is so quiet? Balei baroh ki sngap jar? Why don't you say hallelujah? Hallelujah. Lift up your voice, say hallelujah. Hallelujah. Come on, raise up your voice and say hallelujah. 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 Yes, in few more seconds you'll see something change in your life. Yes, in the few seconds to come, Ha ki khyndiat second ki ban wan. you will see transformation in your life. Phin ïohi ïa ka jingpynkylla dur ha ka jingim ka jong phi. Do you believe in God's transformation? Hato phi ngeit ïa kata ka jingpynkylla dur ka jong U Blei? God is going to change something. Ba U Blei un pynkylla ïa kaei kaei. God is going to change something. U Blei un pynkylla ïa kaei kaei. Look to your friend, says, God is going to do something in my life. Peit sha ki paralok ki jong phi, ong U Blei un leh ei ei ha ka jingim ka jong nga. Come on, shout out the top of your voice, say, God is going to do something in my life. Pyrta eh, ong U Blei un leh ei ei ha ka jingim ka jong nga. Ong U Blei un leh ei ei kaba phylla ha ka jingim jong nga. Pyrta jam, balei phim shym la ngeit? Ong U Blei un leh ei ei kaba phylla ha ka jingim ka jong nga. Amen. Peit da ka khmat kaba heh sha paralok jong phi. Ong U Blei un leh ei ei kaba phylla ha ka jingim ka jong nga. Amen. Hallelujah. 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 Ah, look at me. God is going to do something great in your life. U Blei un leh ei ei kaba phylla ha ka jingim ka jong phi. You are my wife. Phi long tnga jong nga. But I can't do anything in you. Hynrei ngam lah ban leh ei ei ïa phi. But the God whom I serve, Hynrei U Blei uba nga shakri. The God whom I serve, U Blei uba nga shakri. He's going to do something in your life. Amen. Hallelujah. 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 Do you believe that God is going to do something in your life? Phi ngeit ba U Blei un leh ei ei ha ka jingim ka jong phi? Oh, if you do not have this God, believe me, I had experienced this God. I live with this God. I walk with this God. I serve this God for the last 36 years now. Nga shakri ïa une U Blei la 36 snem mynta. Are you here? Hato phi don hangne? Are you here? Hato phi don hangne? Are you ready for transformation? Hato phi long la kloi ban ïohi ïa ka jingpynkylla dur? The anointing of the Lord is upon me right now. Ka jingpynsleh ka jong U Blei ka don ha nga. Oh, the anointing of the Lord is upon me right now. Ka jingpynsleh ka jong U Blei ka don ha nga. Hallelujah. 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 Oh, are you excited? Hato phim kmen? I'm so excited now. Nga kmen palat mynta. Oh, I'm so happy now. Nga kmen palat mynta. There's something that the Lord is going to do. Ba ka don kaei kaei kaba U Blei un leh. Hallelujah. Hallelujah. You may say, "Apostle, I didn't see any good things in my life. Phi lah ban ong, "Apostle, ngam ïohi ïa kaei kaei kaba bha ha ka jingim ka jong." I have no hope in my life. Ngam don ka jingkyrmen ha ka jingim ka jong nga. I feel that my life is just a waste." Nga sngew kumba ka jingim ka jong nga ka long tang kabym don jingmut. I always think that my life has no meaning at all. Bad nga ju pyrkhat ba ka jingim ka jong nga kam don jingmut ei ei. Apostle, I have no hope for my future. Apostle, ngam don ka jingkyrmen ïa ka lawei ka jong nga. I have no hope with my money. Ngam don jingkyrmen bad ka I don't know how many of you, you have so much money with you. Ngam tip katno ngut na pdeng jong phi, phi bun ka pisa bad phi. But I'll tell you the truth. Hynrei ngan ïathuh ïa phi ka jingshisha. Your money will never meet your needs. Ba ka pisa ka jong phi kan ym ïashem ïa ka jingdonkam ka jong phi. I'll say it again, your money will never meet your need. Ba ka pisa ka jong phi kan ym lah ban ïashem ïa ka jingdonkam. You may have 100 crores in your bank, but that 100 crores will not be able to meet all your needs. Phi lah ban don 100 klur ha ka bank ka jong phi, hynrei kata ka 100 klur kan ym lah ban ïashem ïa ka jingdonkam ka jong phi. You may say, "I have job. Phi lah ban ong, "Nga don ïa ka kam. I have a good job." Nga don ïa ka kam kaba bha." But I'll tell you. Hynrei ngan ong ïa phi. I'll tell you before that. Ba ngan ong ïa phi. Your job will not meet all your needs. Ba ka kam ka jong phi kan ym lah ban ïashem ïa ka jingdonkam ka jong phi baroh. Hallelujah. This lady, Bad kane ka briew, kane ka kynthei. When she talked with Elijah, Haba ka ïakren bad u Elijah. she said, "I have nothing. Bad ka ong, "Ngam don ei ei. I have not a cake with me, Ngam don u kpu bad nga. but just a handful of meal." Hynrei tang shi kham u puraw. Tell the Lord what you have. Ïathuh ïa U Trai ïa kaei kaba phi don. Hallelujah. Hallelujah. Can you tell the Lord what you have? Hato phi lah ban ïathuh ïa U Trai ïa kaei kaba phi don? Sometimes people, you know why they didn't see miracle? Because they cannot tell God what they have. Bad ka don ka por kaba ki briew kim ïohi ïa ka kam bah namar ba kim lah ban ïathuh ïa U Blei ïa kaei kaba ki don. They just want to hide. Ki kwah ïa kaban buhrieh. They just want to pretend. Bad ki kwah ïa kaban shu leh mynleh. They pretend that they have so much, but they have nothing. Ki leh mynleh ba ki don shibun kiei kiei hynrei kim don ei ei. They pretend that they have joy, but inside it's ruin. Ki leh mynleh ba ki don ïa ka jingkmen hynrei hapoh kam long kumta. They just smile from the outside, but they were crying inside. Ki shu phuh samrkhie na shabar hynrei hapoh ki ïam. Oh, they just smile from outside, but inside full of wounds. Ki phuh samrkhie na shabar hynrei hapoh ki don shibun ki jingmong. You will not see miracle unless and until you tell the Lord everything what you have in your heart. Bad phin ym ïohi ïa ka kam bah lymda phi ïathuh lut baroh kaei kaba phi don. Do not hide anything from the Lord. Bad wat nym buhrieh ei ei na U Trai. Remember the lady at Jacob's well. Bad kynmaw kane ka kynthei ha ka pung ka jong Jakob. She met Jesus right there at the well of Jacob's. Ka ïakynduh ïa U Jisu ha kato ka pung ka jong Jakob. And the Bible says, Bad ka ktien ka jong U Blei ka ong. when Jesus asked her for a drink, Bad haba U Jisu u pan ïa ka, ka um ban dih. And when Jesus make a promise to give her an everlasting drinks, Bad haba U Jisu u kular ïa ka ban ai ïa ka ka um kaba kan ym sliang shuh. This time, Jesus asked her something. Bad ha kane ka por U Jisu u kylli ïa ka. When she said, "Lord, give me that water so that I will drink and I will not thirst anymore." Bad haba ka ong, "Ko Trai, to ai nga ta ka um ba ngan dih bad ba ngan ym sliang shuh." Jesus said, "Go and bring all your husband." Bad U Jisu u ong, "Khlei bad wanlam ïa ki tnga ki jong phi." And she said, "I have no husband." Bad ka la ong, "Ngam don tnga." Jesus said, "You says the right thing." Bad U Jisu u ong, "Pha ong ïa kaba dei." Because you have five husband. Namar pha don san ngut ki tnga. But the one who is with you all now also is not yours. Bad uta uba don bad pha mynta ruh um dei u jong pha. Then the time she understood that the one who talked with her was not an ordinary man. Bad hangta ka sngewthuh ba uta uba ka ka ïakren um dei u briew uba kum kiwei. And then she start to talk with Jesus and confess everything to Jesus. Bad hadien kata ka sdang ban ïakren bad U Jisu bad phla lut ha U Jisu. And that's how transformation took place in the life of this woman. Bad dei hangta ba ka wan ka jingpynkylla dur ha ka jingim ka jong kane ka briew. My dear friends, you cannot pretend before God. Phin ym lah ban leh mynleh ha khmat jong U Blei. Come to the Lord as you are. Wan sha U Trai kumba phi phi long. Don't pretend that you are happy when your heart is crying. Wat nym leh mynleh ba phi kmen haba ka dohnud jong phi ka pang pat. Don't pretend that you have all things when you have nothing with you. Bad wat nym leh mynleh ba phi don lut baroh kiei kiei haba phim don ei ei. If you know the Lord whom I serve, Lada phi tip bad phi ithuh ïa U Blei uba nga shakri, you just tell everything to him. Phi ïathuh lut baroh sha u. Because he's going to do something in your life. Namar ba un leh ei ei ha ka jingim ka jong phi. So listen. Bad shahshkor. In verse 13, Ha ka dkhot kaba 13. And Elijah said unto her, Te u Elijah u la ong ha ka, Fear not. Wat sheptieng. Hallelujah. Hallelujah. I love this word. Bad nga ïeit ïa kine ki kyntien. Fear not. Wat sheptieng. Look to your friend and say, "Fear not." Peit sha ki paralok ki jong phi, ong, "Wat sheptieng." Shake hand and say, "Fear not." Khublei kti bad ong, "Wat sheptieng." I want every one of you shake hand. Fear not. Wat sheptieng. Hallelujah. Hallelujah. Fear not. Wat sheptieng. That's the word of our God. Kata ka dei ka kyntien jong U Blei jong ngi. That's the word of our God. Kata ka dei ki ktien jong U Blei jong ngi. You know, the devil will always put fear in your life. Phi tip ba u Soitan bad u bymman un put, un buh beit ïa ka jingsheptieng ha jong phi. But our God is the God who remove all fears from our life. Hynrei U Blei jong ngi dei U Blei uba weng noh ïa ka jingsheptieng na ngi. Hallelujah. Hallelujah. This lady, she had that fear with her. Bad kane ka kynthei ka don ïa kata ka jingsheptieng bad ka. She had that fear of death. Ka don ïa kata ka jingsheptieng ïa ka jingïap. Because she saw death with her own eyes. Namar ka la ïohi lypa ïa kata ka jingïap. She saw the death of her life. Ka la ïohi lypa ïa kata ka jingïap ka jong ka. She saw the death of her son. Ka la ïohi lypa ïa ka jingïap jong u khun jong ka. So this woman, she was surrounded with fear. Bad kane ka briew la tawiar ïa ka da ka jingsheptieng. And she knew the breath that she had, it will be the last breath for her and her son. Bad ka tip ba uta u kpu ba ka ka don un dei u kpu ba khatduh na ka bynta jong ka bad u khun jong ka. And this is the time that God said this word to her. Bad kane ka dei ka por kaba U Blei u ong ïa kine ki kyntien sha ka. Fear not. Wat sheptieng. Fear not. Wat sheptieng. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Ïaroh U Trai. Praise the Lord. Ïaroh U Trai. Praise the Lord. Ïaroh U Trai. God said, "Fear not." U Blei u ong, "Wat sheptieng." Go. To leit. Fear not. Wat sheptieng. Go. To leit, khie leit. Do what God wants you to do. Bad leh ïa kaei kaba U Blei u kwah ïa phi ban leh. Fear not. Wat sheptieng. Go. Khie leit. Do what God wants you to do. Bad leh ïa kaei kaba U Blei u kwah ïa phi ban leh. Look to your friend, say, "Fear not." Peit sha ki paralok ki jong phi, ong, "Wat sheptieng." Go and do what God wants you to do. Bad leit bad leh ïa kaei kaba U Blei u kwah ïa phi ban leh. Sometimes people, they know, you know, they make an arguments with God. Bad don ka por ba ki briew ki ïania bad U Blei. Don't argue with God. Wat nym ïania bad U Blei. Just do what God wants you to do. Shu leh ïa kaei kaba U Blei u kwah ïa phi ban leh. Fear not, go and do as thou hast said. Wat sheptieng, to leit bad leh kumba pha la ong. Hallelujah. Hallelujah. Just do what God said. Leit bad leh ïa kaei kaba U Blei u la ong. And make me thereof a little cake first. Hynrei to khreh shuwa ïa nga uwei, iwei i kpu barit. And bring it unto me. Bad wanlam ïa ita sha nga. And after make for thee and for thy son. Bad hadien kata sa khreh ïa lade bad u khun jong pha. In verse 14, listen. Bad ka dkhot kaba 14. For thus saith the Lord God of Israel. Naba kumne ong U Trai U Blei ki Israel. The barrel of meal which shall not waste. U purawa kata ka shang un ym lut. Neither shall the course of oil fail. Lymne ka umphniang ha uta u klong kan ym duh. Until the day that the Lord send rain upon the earth. Tad ynda kata ka sngi ba U Trai un phah slap ha ka khyndew. Oh, hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Ïaroh U Trai. God said, U Blei u ong, Do not fear. Wat sheptieng. Fear not. Wat sheptieng. Fear not. Wat sheptieng. Fear not. Wat sheptieng. Say together, like I'm saying, fear not. Fear not. Fear not. Fear not. Fear not. Fear not. Go and do as I says you to do. Khie leit bad leh ïa kaei kaba nga ong ïa phi ban leh. Fear not. Wat sheptieng. Fear not. Wat sheptieng. Just go and do as God says you to do. Bad leit bad leh ïa kaei kaba U Blei u ong ïa phi ban leh. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Ïaroh ïa U Trai. Praise the Lord. Ïaroh ïa U Trai. This time this lady will see something great that she never had seen before. Bad kane, ha kane dei ka por kaba kane ka kynthei kan ïohi ïa kaei kaei kaba kam pat ju ïohi. Something that she's going to see. Ka don kaei kaei kaba ka kan sa ïohi. That her eyes have not seen before. Kiba ki khmat ki jong ka kim pat ju ïohi mynshuwa. That her mind has not yet conceived before. Bad kiba ka jingmut ka jong ka kam lah ban pyrkhat. Something that she's going to experience. Ka don kaei kaei kaba ka kan ïoh mad. Something that she never tasted before. Kaba kam pat ju mad mynshuwa. It's not the things of hell. Kam dei kiei kiei jong ka dujok. It's not the things of hell. Kim dei kiei kiei jong ka dujok. But something that she's going to experience. Hynrei ka don kaei kaei kaba ka kan ïoh ban mad. Something from heaven. Kaei kaei kaba kan ïoh ban mad na bneng. Something from the throne of grace. Kaei kaei na ka khet jong ka jingaiei. Something from the throne of grace. Ka don kaei kaei na ka khet jong ka jingaiei. Is going to happen right now. Kaban jia mynta. And the Bible says, Bad ka ktien ka jong U Blei ka ong. When she listened to the word of God, Bad haba ka shahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei. Faith comes into her heart. Bad ka jingngeit ka wan ha ka dohnud ka jong ka. The Bible says, Ka ktien ka jong U Blei ka ong. Faith come by hearing and hearing the word of God. Bad ka jingngeit ka wan da kaba ïohsngew bad ïa ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Hallelujah. Hallelujah. I don't know whether you listen to me or not. Ngam tip lada phi shahshkor ne em ïa nga. I don't care. I don't care if you listen to me or not. Bad kam pher lada phi shahshkor ne phim shahshkor ïa nga. I don't care whether your ears is here or not. Bad kam pher lada ki shkor ki jong phi ki don hangne ne kim don. I don't care whether your mind is here or not. Bad kam pher lada ka jingmut ka jong phi ka don ne kam don hangne. I don't care whether you are watching me dancing here, preaching and shouting something. Bad kam pher lada phi peit ïa nga hangne ba nga shad bad ba nga hikai ïa ka ktien. I might be a fool to you. Nga lah ban i bieit ha phi. I might be a fool to you. Nga lah ban i bieit ha phi. But I'll tell you the truth. Hynrei ngan ïathuh ïa phi ka jingshisha. I'll tell you the truth. Ngan ïathuh ïa phi ka jingshisha. You know, faith. Phi tip ka jingngeit. Faith. Ka jingngeit. Faith. Ka jingngeit. That makes me overcomes all fear. Ka dei ka jingngeit kaba pynlah ïa nga ba ngan jop ïa baroh ki jingsheptieng. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Ïaroh ïa U Trai. I'm not afraid. Ngam sheptieng. I'm not afraid. Ngam sheptieng. I'm going to do what God wants me to do. Ngan leh ïa kaei kaba U Blei u kwah ïa nga ba ngan leh. I'm going to do what God wants me to do. Ngan leh ïa kaei kaba U Blei u kwah ïa nga ban leh. I'm going to see something change. Ngan ïohi ïa kaei kaei ka jingkylla. Faith rise in the hearts of this woman. Bad ka jingngeit ka la sdang ban san ha ka dohnud jong kane ka briew. And the Bible says, Bad ka ktien ka jong U Blei ka ong. This is the promises of God. Ba kine ki dei ka kular ka jong U Blei. I don't know how many of you saw the promises of God whenever you read the word of God. Bad ngam tip katno ngut na pdeng jong phi phi ïohi ki kular ki jong U Blei man ba phi pule ka ktien ka jong U Blei. You know, few days back, Khyndiat sngi mynshuwa. As I passed through this verse, Bad katba nga dang pule ïa kane ka dkhot. I can't sit in the same place anymore. Ngam lah shuh ban shong ha kajuh ka jaka. I stood up. Nga la ïeng. And I said, "Praise the Lord." Nga ong, "Ïaroh ïa U Trai." Praise the Lord. Ïaroh ïa U Trai. Something great is going to take place in my life, in my ministry. Ba ka don kaei kaei kaba khraw kaban sa jia ha ka jingim ka jong nga bad ha ka jingshakri ka jong nga. And as I saw the promises of God, Bad katba nga dang ïohi ïa ki kular ki jong U Blei. You know, my heart gained strength. Bad ka dohnud ka jong nga ka ïoh bor. The joy of the Lord is restored back to my spirit. Bad ka jingkmen ka jong U Trai ka la wan biang ha ka mynsiem ka jong nga. My mind is so excited of things that God is going to do in my life. Bad ka jingmut ka jong nga ka sngewkmen ïa kaei kaba U Blei un leh ha ka jingim ka jong nga. And I could see something beyond the borders. Bad nga lah ban ïohi kaei kaei kaba palat ïa u pud. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Ïaroh ïa U Trai. Praise the Lord. Ïaroh ïa U Trai. Some people ask me this question. Bad don ki briew kiba kylli ïa nga kane ka jingkylli. Apostle, Apostle. Why don't you preach in YouTube? Balei ba phim ïalap hapoh YouTube? Why don't you preach in the social media? Balei phim ïalap ha ki social media? Why you are afraid of this social media? Balei ba phi sheptieng ïa kane ka social media? I'm not afraid of social media. Ngam sheptieng ïa ka social media. I'm not afraid of preaching through YouTube. Bad ngam sheptieng ruh ïa kaban ïalap lyngba ka YouTube. But I'm waiting for God's timing. Hynrei nga ap ïa ka por ka jong U Blei. As I sat there while worshiping the Lord, Bad katba nga dang shong hangtei bad mane ïa U Trai. And the Lord said, Bad U Trai u ong, I'll give you strength. Ngan ai ïa me ka bor. Listen, I'll give you strength. Ngan ai ïa me ka bor. You will build a studio. Men sa tei ïa ka studio. I asked the Lord, build the studios? Bad kumno ngan shna ïa ka studio? Yes, this is what the Lord spoke to me. Bad kane ka dei kaei kaba U Trai u kren ïa nga. You have been faithful with the online ministry for the last 4 years. Me la long ïaineh bad ka online, ka jingshakri lyngba ka online 4 snem mynta. I'm going to upgrade your ministry. Bad nga mynta ngan pynkiew kyrdan ïa ka jingshakri ka jong me. You are going to build your own studio. Men sa tei la ka jong ka studio. And then as the Lord spoke to me in that way, Bad katba U Trai u dang kren ïa nga, as I worship the Lord, bad katba nga dang mane ïa U Trai, I could see the blessings of God. Nga ïohi ïa ka jingkyrkhu ka jong U Trai. And the Lord said, Bad U Trai u ong, I'm going to fulfill what I have put into your heart. Bad ngan pyndep ïa kaei kaba nga buh ha ka dohnud ka jong me. I'm going to fulfill what I have kept in your heart. Bad ngan pyndep ïa kaei kaba nga la buh ha ka dohnud ka jong me. Then I saw the multitudes of singers and worshippers around me. Bad nga ïohi uta uta ki paidlang kiba jong kita ki nongrwai. And we all stood up at that place and then we start ministering the Lord through our worship. Bad ngi baroh ngi ïeng lang ha kata ka jaka bad ngi sdang ïa ka ban shakri lyngba ka jingmane. And then as I worship the Lord, Bad katba nga dang mane ïa U Trai. And that time the Lord give me songs. Bad ha kata U Trai u ai ïa nga ka jingrwai. And the Lord said, Bad U Trai u ong, I'm going to bring good musicians to your studios. Ba ngan wanlam ïa kine ki nongtem kiba tbit And ha ka studio ka jong me. I have prepared people. Bad nga dep ban pynkhreh ïa ki briew. And then you will reach the world through this platform. Bad lyngba jong kane men ïoh ïa ka ban, And then the Lord said, Bad hangta U Trai u ong, I'm going to do it soon. Bad ngan leh shen shen ïa kata. I'm going to do it soon. Ngan leh shen shen ïa kata. And then I just thank God. Bad nga shu ainguh ïa U Blei. As I worship the Lord, Katba nga dang mane ïa U Trai. The vision was over. Bad kata ka jingïohi ka leit noh. Listen to me. Bad shah shkor ïa nga. There's something that the Lord is going to do. Ka don kaei kaei kaba U Blei un leh. There's something that the Lord is going to do. Ka don kaei kaei kaba U Blei un leh. You know, many people, they ask me, "Why you have to go to Serampore?" Bad shibun ki briew ki kylli ïa nga, "Balei phi hap ban leit shapoh Serampore?" If you go to Serampore, you will not see anything good there. Lada phi leit sha Serampore, phin ym ïohi kaei kaei kaba bha hangta. It's just a rough road. Ki dei ka surok kaba khoroh khoram. Full of dust. Dap da pum pum. You know, with high temperature. Bad ka jingshit kaba. The climate is so hot. Bad ka long kaba shit bha. Nothing good are there. Bad ym don kaei kaei kaba bha hangta. And when I went there, Bad haba nga leit hangta pat. And the Lord said, "I'm going to show you something." Bad U Trai u ong, "Ngan pyni ei ei ïa me." And then we start this groundbreaking prayer drive. Bad ngi sdang ïa kane ka jingïaid lynti ka ban duwai. And then the Lord said, "Take with this prayer drive, and then I'm going to show you something." Bad U Trai u ong, "Lyngba jong kane ka jingïaid ha ka ban leit ïa ka ban duwai ngan pyni ei ei ïa me." So we start moving in prayer drive. Bad ngi sdang ïa ka ban leit ïa ka ban duwai. From one place to another place. Na kawei ka jaka sha kawei ka jaka. Yes, almost 100 villages we have touched through this prayer drive. Bad lyngba jong kane ka jingleit ïa ka ban duwai ngi la poi haduh kumba 100 tylli ki shnong. And the Lord opened my eyes. Bad U Trai u plie ki khmat ki jong nga. And the Lord said, "Do you see this field?" Bad U Trai u ong, "Hato phi ïohi kine ki lyngkha? Do you see these villages? Hato phi ïohi kine ki shnong rit? Can you see these people?" Hato phi lah, me lah ban ïohi kine ki briew? And I said, "Yes, Lord." Nga ong, "Hooid, Trai." And the Lord said, Bad U Trai u ong, "I prepare you for this." Nga la pynkhreh ïa me namar kane. This place will not be the same again. Ba kane ka jaka kan ym long shuh kumjuh. This place will not be the same again. Kane ka jaka kan ym long shuh kumjuh. Behold, the Lord said, Bad ha khmih U Trai u ong, I'm going to bring people from all around the world to this place. Ngan wanlam ïa ki briew na kylleng sawdong. And behold, I'm going to do something new here. Bad ngan leh ïa kaei kaei kaba thymmai hangne. And then the Lord said, Bad U Trai u ong, I have good things. Ba nga don ïa kaei kaei kiba bha. I have good things to do for you. Nga don ïa kaei kaei kiba bha ban leh na ka bynta jong me. But first, you need to give it all. Hynrei kaba nyngkong me donkam ïa ka ban ai lut baroh. You need to give it all. Me donkam ïa ka ban ai lut baroh. Hallelujah. Hallelujah. Give it all. Ai lut baroh. And then, you know, one day I'm so tired. Bad ha kawei ka sngi nga la thait bha. I'm very, very exhausted. Nga la thait bha. And then when I reach home, Bad hynda nga la poi ïing, I felt like crying. Nga sngew kumban ïam. My body was so tired. Ba ka met ka jong nga ka la thait palat. So I just bent down on my knees. Bad nga shu dem ki khohsiew. Talk to my God. Bad nga ïakren bad U Blei jong nga. Lord, Nga ong, A Trai, today I'm so tired. Mynta ka sngi nga thait palat. The Lord spoke to me. Bad U Trai u kren sha nga. I know. Nga tip. You don't need to tell me. Mem donkam ïa ka ban ïathuh ïa nga. I know. Nga tip. But just receive my strength. Hynrei shu ïoh, shim ïa kane ka bor kaba na nga. Just receive my strength. Pdiang ïa kane ka bor kaba na nga. And I thank God. Bad nga ainguh ïa U Blei. My God is my strength. Ba U Blei jong nga u long ka bor jong nga. Hallelujah. Hallelujah. You know, you want God to do miracle in your life? Phi kwah ba U Blei un leh ki kam bah ka jingim ka jong phi? Give it all. Ai lut baroh. The Bible says, Bad ka ktien ka jong U Blei ka ong, this woman, she did it what she exactly follow what the man of God says. Bad kane ka briew, kane ka riew kynthei ka la bud beit thik ïa kaei kaba u briew jong U Blei u ong. And the Bible says, Bad ka ktien ka jong U Blei ka ong, this lady, she baked bread for the man of God. Bad kane ka kynthei, ka riew kynthei ka la shet kpu ïa u khun, ïa u shakri jong U Blei. And then she prepared water for this man of God. Bad ka la pynkhreh ïa ka um na bynta une u briew jong U Blei. She took the bread and the water to the man of God. Bad ka la shim ïa u kpu bad ïa ka um sha u briew jong U Blei. And the man of God says, Bad u briew jong U Blei u ong, from today, naduh kane ka sngi, not from tomorrow, ym dei naduh lashai, from this moment, naduh kane ka khyllipmat, from this moment, naduh kane ka khyllipmat, your basket will not run dry. Ka shang ka jong pha kan ym thylli. Your oil will not run dry. Bad ka umphniang ka jong pha kan ym lut. Your water will not run dry. Ka um ka jong pha kan ym lut. Behold, a handful of meal, handful of bread in your hand. Ha khmih une shikham u puraw ha ka kti ka jong pha. It will not run dry. Un ym lut noh. Because the God whom I serve Namar ba U Blei uba nga shakri will become the God who will supply all your needs. Un long U Blei uban pyndap lut ïa ki jingdonkam ki jong pha. He is your God now. U long U Blei jong pha mynta. Not just my God, Ym dei tang U Blei jong nga. But He is your God too. Hynrei dei U Blei jong pha. Oh, He will do a miracle for you. Un leh ka kam bah na ka bynta jong pha. In every meal of each day. Ha kawei pa kawei ka bam kaba phin bam. God said, I'm going to do a miracle. U Blei u ong ngan leh ïa ka kam bah. From now on, Naduh kane ka khyllipmat. You will not see death anymore. Phan ym ïohi shuh ïa ka jingïap. From now on, Naduh kane ka khyllipmat. You will not see famine anymore. Phan ym ïohi shuh ïa ka But you will see the hands of God. Hynrei phan ïohi ïa ka kti ka jong U Blei. But that happened only after she gave it all. Bad kata ka jia tang hadien ba ka la dep ban ai lut baroh. After she prepared everything for the man of God, Hadien ba ka la pynkhreh lut baroh tang na ka bynta u shak u khun. She didn't spare even just a little. Khlem buh wat tang khyndiat ruh. She didn't spare just a half. Bad ka khlem buh wat tang shiteng ruh. She gave it all. Hynrei ka ai lut baroh. Hallelujah. Hallelujah. Do you believe that when you give to God, God will give you back? Hato phi ngeit ba haba phi ai sha U Blei, U Blei un ai pat sha phi? Do you believe that when you give to God, God will give you back? Hato phi ngeit ba haba phi ai sha U Blei, U Blei un ai pat sha phi? Hallelujah. Hallelujah. But don't just give half. Wat nym ai tang shiteng. Give it all. Ai lut baroh. Hallelujah. Hallelujah. And the Bible says, Bad ka ktien ka jong U Blei ka ong, from that moment, naduh kata ka khyllipmat, that widows and her son, kata ka riew kynthei bad u khun jong ka, they enjoy the blessings of God. Ki la leh kmen ha ka jingkyrkhu ka jong U Blei. That money cannot support. Kaba ka pisa kam lah ban ai. They enjoy the blessings of God. Ki la leh kmen ha ka jingkyrkhu ka jong U Blei. That the world doesn't know it. Ba ka pyrthei kam lah ban tip. Her friend doesn't know it. Ki paralok ki jong ka kim tip. Her family doesn't know it. Ki bahaïing ki jong ka kim tip. But she who have faith, Hynrei ma ka kaba don ïa ka jingngeit. She who have believing in the word of God. Ma ka ba ka don ka jingngeit ïa ka ktien ka jong U Blei. She who believe in the word. Ma ka kaba ka ngeit ïa ka ktien. She experience the blessings of God. Ka ïoh mad ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Ïaroh ïa U Trai. Praise the Lord. Ïaroh ïa U Trai. Remember the boy with the five loaves and two fishes. Kynmaw uto u khynnah ba tang san tylli ki kpu bad ar tylli ki dohkha. The Bible says, Ka ktien ka jong U Blei ka ong. He didn't spare any bread for him. U khlem buh Wat tang uwei u kpu ruh ïa lade. He didn't spare even a single fish for himself. U khlem buh wat tang kawei ka dohkha na bynta ïa lade. The Bible says, Ka ktien ka jong U Blei ka ong, he gave it all to Jesus. U la ai lut baroh sha U Jisu. He gave it all to Jesus. U la ai lut baroh sha U Jisu. You know, the problem with the mission workers in these days is this. Bad ka jingeh bad ki nongtrei ïa ka mission ha kine ki sngi. First they want to see miracle. Kaba nyngkong ki kwah ban ïohi ka kam bah. Then they will follow God. Hadien jong kata kin sa bud ïa U Blei. First they want to see miracle. Kaba nyngkong ki kwah ban ïohi shai ka kam bah. Then they want to follow God. Hadien kata ki sa bud ïa U Blei. But this will not work. Hynrei kane kan ym long. This will not work. Kane kan ym treikam. How the miracle of God will take place in your life? Kumno ba ka kam bah ka jong U Blei kan jia ha ka jingim ka jong phi? Miracle will take place in your life when you obey first. Bad ka kam bah kan jia haba phi kohnguh shuwa. When you obey first. Nyngkong phi kohnguh. First you must obey God. Kaba nyngkong phi dei ban kohnguh ïa U Blei. Then you will see the miracle. Hadien jong kata phin ïohi ïa ka kam bah. When God calls me in 2003, Bad haba U Blei u khot ïa nga ha u 2003. We start this ministry in 2004. Ngi sdang ïa kane ka jingshakri ha u snem 2004. We had nothing. Ngim don ei ei. We have nothing. Ngim don ei ei. But I thank God. Hynrei nga ainguh ïa U Blei. When we obey the Lord, Haba ngi kohnguh ïa U Trai, we saw miracles. Ngi ïohi ïa ka kam bah. And now as we are here, Bad mynta ngi don hangne. And if we continue to obey the Lord, Bad lada ngi bteng ïa ka ban kohnguh ïa U Blei, oh, we will see more miracle. Ngin nang ïohi kham bun ki kam bah. Hallelujah. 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 One day we will see thousands of people will come from Serampore to Shillong. Bad ha kawei ka sngi ngin ïohi da ki hajar ki briew na Serampore kin wan sha Shillong. One day we will see thousand people will come from Manipur to Shillong. Ha kawei ka sngi ngin ïohi da ki hajar ki briew kin wan na Manipur sha Shillong. One day we will see thousands of people will come from Bengal to Shillong. Ha kawei ka sngi ngin ïohi da ki hajar ki briew kin wan na Bengal sha Shillong. I firmly believe, Nga dang ngeit skhem, as I obey the Lord, ba katba nga dang kohnguh ïa U Trai, I will see the blessings of God in this ministry. Ngan ïohi ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei ïa kane ka jingshakri. And I always dream these dreams. Bad nga ju ïohi ïa kane ka jingïohi. That one day in the mission conference, Ba ha kawei ka sngi ha ka mission conference, we will have people from all over the world. Ngin don ïa ki briew na kylleng sawdong ka pyrthei. You know, I got the call from Spain. Nga ïoh ïa ka phone na poh Spain. And they remind me the vision that the Lord has given to them. Bad ki pynkynmaw ïa nga ïa ka jingïohi paw kaba U Blei u la ai ïa ki. About their missions and my missions. Na bynta ka mission ka jong ki bad ka mission ka jong nga. When God bring us together, Haba U Blei u wanlam lang ïa ngi. We have the world missions. Ngi don ïa ka world mission. And they remind me this yesterday. Bad ki pynkynmaw ïa nga ïa kane mynnin. That one day people from all around the world will come. Ba ha kawei ka sngi ba ki briew na kylleng sawdong jong ka pyrthei kin wan. As we obey the Lord, katba ngi dang kohnguh ïa U Blei, we will see the hands of God. Ngin ïohi ïa ka kti ka jong U Blei. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Ïaroh ïa U Trai. Serampore is not my destination. Bad ka Serampore kam dei kaba kut ka jong nga. Calcutta is not my destination. Kolkata kam dei kaba kut ka jong nga. The world harvest is at hand. Bad ka The world harvest is at hand. Ka jingot ha ka pyrthei baroh kawei ka. How many of you, you see the harvest? Haduh katno ngut na pdeng jong phi phi ïohi ka jingot? Praise God. Ïaroh ïa U Trai. After the missions in Serampore, I'll go to Calcutta. Hadien ka mission hapoh Serampore ngan leit sha Kolkata. From Kolkata, we will reach all the cities in India. Bad na Kolkata ngin sa leit sha baroh kiwei ki nongbah ha India. And with our studios, Bad ryngkat bad ka studio ka jong ngi, we will reach the world. Ngin ïa ka pyrthei baroh kawei. And we will go around the world. Bad ngin leit kylleng sawdong ka pyrthei. We'll reach Jesus. We'll reach the world with Jesus. Bad ngin leit ryngkat bad U Jisu sha ka pyrthei baroh kawei. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Ïaroh ïa U Trai. Young people, do you want to travel the world? Ko ki khun samla, phi kwah ban leit kylleng sawdong ka pyrthei? Young people, do you want to touch the world? Ko ki khun samla, phi kwah ïa ka ban ktah ïa ka pyrthei baroh kawei? Young people, do you want to touch the world? Ko ki khun samla, hato phi kwah ban poi? Come together with me. Wan lang bad nga. Let us have faith in God. Ngin don ïa ka jingngeit ha U Blei. Let us obey the word of the Lord. Ngin kohnguh ïa ka ktien ka jong U Trai. Let us give it all. Bad ngin ai lut baroh. Do not seek wealth first. Bad wat nym wad shuwa ïa ka spah. Do not seek wealth first. Wat nym wad shuwa ïa ka spah. Some young people says, "No, I need to get money first." Bad don ki khun samla kiba ong, nga donkam shuwa ïa ka pisa. I'll tell you, one day you will see your money just as empty things. Bad ngan ong ïa phi, ha kawei ka sngi phin ïohi ba ka pisa ka jong phi ka khlem myntoi. You will see your money as just a paper. Bad phin ïohi ka pisa ka jong phi ka long tang kum ka kot. You will see money as has no value at all. Bad phin ïohi ba ka pisa ka jong phi kam don dor ei ei. Do not run after money. Wat nym beh shuwa ïa ka pisa. Do not be like the rich young man. Wat nym long kum uto u samla riewspah. The rich young man, he focus on wealth. Bad une u samla riewspah u peit shuwa ïa ka spah. He focus on money. U peit shuwa ïa ka pisa. He said, "Ah, if I get money, Bad u ong lada nga ïoh ïa ka pisa, I'll get everything." Ngan ïoh lut baroh. But Jesus said, Hynrei u Jisu u ong, "You lack one thing." Tang kawei ba me dang duna. You lack one thing. Tang kawei ba me dang duna. Go and sell everything what you have. Khie leit ban die lut baroh kat kaba me don. Give it to the poor. Ai sha ki baduk. I asked the Lord, Nga kylli na U Trai. Lord, Nga who are these poor? Kiei kine ki baduk? Who are these poor people? Kiei kine ki baduk? Are they the beggars on the street? Hato ki dei kito ki nongkhrong ha surok? Who are these people? Kiei kine ki baduk? And the voice of the Lord came to me. Bad ka sur na U Trai ka wan ha nga. The poor, I'm not meant to the beggars in the street. Bad kita ki baduk kim dei kita ki nongkhrong ha surok. The poor are those people who are hungry for God. Bad ki baduk ki dei kita ki briew kiba thrang bad kiba sliang ïa U Trai. When Jesus said, Bad haba U Jisu u ong, "Give all your money to the poor," Ai lut ka pisa sha ki baduk. That means give your money for evangelism. Kaba mut ai ka pisa ka jong phi na ka bynta ka jingïalap. Because the Spirit of the Lord, He has anointed me. Namar ba U Mynsiem jong U Trai u la pynshlur ïa nga. To preach the gospel to whom? Ban ïalap ïa ka gospel. To whom? Shano? To whom? To whom? To the poor. Sha ki baduk. The Bible says, Ka ktien ka jong U Blei ka ong, the anointing, the Spirit of the Lord is upon me. Ba U Mynsiem jong U Trai u don ha nga. He has anointed me U la pynshlur ïa nga. to preach the gospel to the poor. Ban ïalap ïa ka gospel sha ki baduk. When Jesus talked about the poor, Bad haba U Jisu u kren shaphang ki baduk, he didn't mean those poor in the street. U khlem mut ïa kito ki baduk ha ki surok. He didn't mean the poor in the village. U khlem mut ïa kito ki baduk ha ki nongrit. He means for those people who are hungry and thirst for the gospel of Jesus Christ. U mut ïa kita ki briew kiba thrang bad kiba sliang ïa ka gospel. Hey, give your money for the world evangelism. Ai ïa ka pisa ka jong phi na ka bynta ka jingïalap ïa ka pyrthei baroh kawei. Give your money for the mission field. Ai ïa ka pisa ka jong phi na ka bynta ka mission. Bring all the poor to the feet of Jesus Christ. Wanlam lut ïa baroh ki baduk sha ka lyngkha ka jong U Khrist. Set them free from bondage. Pyllait luid ïa ki na ki jingshah teh shah khum. Hallelujah. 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 Oh, I don't know how many of you are here. Ngam tip katno ngut na pdeng jong phi phi don hangne. I don't care how many hours I will talk because this will be the final day. Ngam compare katno kynta ngan kren namar kane ka dei ka sngi kaba khatduh. Hallelujah. Hallelujah. Give your money for world evangelism. Ai ka pisa ka jong phi na ka bynta ka jingïalap ïa ka pyrthei baroh kawei. This year we are going to have the citywide crusade. Bad ha kane ka snem ngin sa don ïa ka citywide crusade. We will start from Madanrting. Ngin sdang na Madanrting. We will move from one place to another place of Meghalaya. Ngin leit na kawei ka jaka sha kawei ka jaka hapoh Meghalaya. We will see the deaf will hear. Ngin ïohi ba kiba kyllut kin ïohsngew. The dumb will speak. Bad kiba mlait kren kin kren. The lame will walk. Bad kiba dkoh kin ïaid. This word I said to Munmun. Bad kane ka kyntien nga ong sha i Munmun. Yes, I saw financial blessings upon her life and her husband life. Hooid, nga ïohi ka jingkyrkhu ha ka liang ka ïoh, But if you are stingy to the work of God, Hynrei lada phi khapnap ban ai na ka bynta ka kam ka jong U Blei. If you are stingy for the work of God, Lada phi khapnap ban ai na ka bynta ka kam ka jong U Blei. You will not enjoy the blessings of God. Phin ym lah ban lehkmen na ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Hallelujah. Hallelujah. Do not be stingy. Wat nym long kiba khapnap. People of God, where are you now? Ko ki briew ki jong U Blei, hangno phi don mynta? Young people, Ko ki khun samla. You still want to seek money? Hato phi dang kwah shuwa ban wad ïa ka pisa? Read Psalm 23. Pule ïa ka Salm kaba 23. Psalm 23. Pule ïa ka Salm kaba 23. Oh, the Lord is my shepherd. U Trai u long nongap langbrot. I shall not want. Ngan ym kyrduh. He make me to lie down in green pasture. U pynthiah ïa nga ha ki jaka phlang ba jyrngam. He leadeth me into a still water. U ïalam ïa nga harud ki um kiba jai jai. Yo, he turned my soul into the path of righteousness. Bad u ïalam ïa nga ha ka lynti jong ka hok. For his name's sake. Na ka bynta ka kyrteng ka jong u. Yeah, even though I pass through the shadow of death. Wat lada nga ïaid lyngba ka them ka syrngiew ka jingïap. I fear no evil. Ngan ym sheptieng ïa kaba sniew. For you are with me. Namar me me long ryngkat bad nga. For thy rod and thy staff, they comforted me. Namar u diengduh bad u shanduh jong me ki kyrshan. Surely goodness and mercy will follow those who believe in the Lord. Da shisha ka jingbha kan bud ïa kita kiba bud ïa U Trai. I'm not here begging your money. Bad ngam don hangne ïa kaban pan ïa ka pisa ka jong phi. I'm not here to beg from any rich man. Bad ngam don hangne ïa kaban pan ïa kino kino ki briew kiba riewspah. I'm here to tell you the truth. Nga don hangne ïa kaban ïathuh ïa phi ïa ka jingshisha. Give it to the Lord. Ai sha U Trai. You will enjoy your life. Phin leh kmen na ka jingim ka jong phi. You will see miracles. Phin ïohi ïa ka kam ba. You will see transformation. Phin ïohi ïa ka jingpynkylla dum. You will see that God is going to do something that you never experienced before. Bad phin ïohi ba U Blei un leh ïa kaei kaei kaba phim pat ju ïohi mynshuwa. Young people, do not be deceived. Bad ko ki khun samla, wat nym shah shukor. Do not be deceived. Wat nym shah shukor. I'll tell you this. Ngan ong ïa phi kane. When God calls me, Haba U Blei u khot ïa nga. I remember the month where I survived only with bread and water. Bad ka don ka bnai kaba nga im tang da u ruti bad ka um. In my earliest ministry. Bad ha kata ka jingshakri kaba sdang jong nga. I live, you know, there are times that I live only bread and water. Bad ka don ka por kaba nga im tang da u ruti bad ka um. I still remember when I carried my books in my bag. Bad nga dang kynmaw haba nga rah ïa ki kot, nga rah ïa ki kot. I walk on the street in Nongthymmai. Bad nga ïaid ïa ki lynti hapoh Nongthymmai. Nobody knows this. Bad ym don mano mano ba tip ïa kane. And I cried before the Lord. Bad nga ïam ha khmat jong U Trai. Lord, where will I stay tonight? Nga ong, A Trai, hangno ngan sah mynta ka miet? Where will I stay tonight? Hangno ngan sah mynta ka miet? And I remember one brother. Bad nga kynmaw uwei u para. I went to his house. Nga leit sha ka ïing ka jong u. And then when I went to his house, Bad haba nga poi ha ïing jong u. I asked him, Nga la kylli ïa u. Can I stay with you for tonight? To nga lah ban sah bad phi mynta ka miet? He said, What went wrong with you? Ka ong, kaei kaba jia ïa phi? You know, the house that I used to live, Ba ka ïing kaba nga ju sah. Now I release it. Mynta nga la hap ban pyllait ïa ka. Because I have no money for rent. Namar ba ngam don pisa ban siew bai wai. So that happened after the death of my dad. Bad kata ka jia hadien ba i pa jong nga i la khlad noh. And then this brother said, Why not? Bad uta u para u ong, But I don't have mattress. U ong, hynrei ngam don pat ïa u tusok. No, just a roof, just a room, it's enough. Nga ong, em, tang ka kamra ka la biang. And then there we stay together. Bad hangta ngi ïathiah lang. One night I spent with him. Bad shi miet nga sah bad i. And the Lord said, Bad U Trai u ong, Your life will not be the same again. Ba ka jingim ka jong me kan ym long shuh kumjuh. And I thank God. Bad nga ainguh ïa U Blei. God bless my life. Ba U Blei u kyrkhu ïa ka jingim ka jong nga. God bless me. U Blei u kyrkhu ïa nga. If God bless me, He'll bless you. Bad haba U Blei u kyrkhu ïa nga, un kyrkhu ïa phi ruh. You know, this woman knew how God fed Elijah in the cave for many months, for many days. Bad kane ka kynthei ka tip kumno ba U Blei u bsa ïa u Elijah ha kata ka krem na ki bun bun sngi. God fed Elijah through raven. Bad U Blei u la bsa ïa u Elijah lyngba jong ka tingap. The raven came in the morning, in the afternoon and evening, carried in its beak the meat to feed Elijah. Bad kata ka tingap ka la wan rah bam ïa u Elijah bad step bad miet. Praise God. Ïaroh ïa U. The God of Bad ka la tip, ba ka la ïohsngew shaphang U Blei jong u Elijah. She knew how God fed his life. Bad ka la tip kumno ba U Blei, ka la ïohsngew kumno ba U Blei u bsa ïa u. And now she understood. Bad mynta ka la sngewthuh. She said, "The Lord thy God." Bad ka la ong, U Trai uba U Blei jong me. He knew that I have nothing. U tip ba ngam don ei ei. I have no cake. Ngam don kpu. But just a little bread. Hynrei tang shi kham u puro. And a little oil. Bad khyndiat ka umphniang. My dear friends, Ko ki paralok ki jong nga. Give it all to the Lord. Ai lut baroh sha U Trai. Give it all to the Lord. Ai lut baroh sha U Trai. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Ïaroh ïa U Trai. Praise the Lord. Ïaroh ïa U Trai. Young people, where are you now? Ki khun samla, hangno phi don mynta? Where are you now? Hangno phi don mynta? When I say this, Bad haba nga ong ïa kane. I remember Kong H. Aida one day. Nga kynmaw ïa i Kong H. Aida. When I went to meet her at that night. Bad haba nga leit ïa ka ban kynduh ïa kata ka miet. When I met her at that night. Bad haba nga kynduh ïa kata ka miet. Before she resigned her job. Shuwa ba in ïehnoh ïa kata ka kam ka jong i. She said this word. I ong ïa kine ki kyntien. You know, this word will never fade from my mind and from my heart. Bad kine ki kyntien kin ym jah noh na ka jingmut ka jong nga, na ka dohnud ka jong nga. With tears in her eyes. Ryngkat bad ki ummat ha ki khmat ki jong i. When I said to her, Bad haba nga ong ïa i. Yes, you have got a government job. Hooid, phi don ïa ka kam sorkar. Now you'll get a high salary. Bad phin ïoh ruh ïa ka tulop kaba heh. Now you will resign. Mynta phin ïehnoh ïa ka kam. You will not regret this. Hato phin ym babe ïa kane? No. I ong em. I want to give it all to the Lord. I ong nga kwah ban ai lut baroh sha U Blei. I want to give it all to God. Nga kwah ïa ka ban ai lut baroh sha U Blei. And thank you, sister. Bad khublei shibun. You live a life of testimony. Phi im ka jingim jong ka jingphla. You live it all for the Lord. Ai lut baroh sha U Trai. How many of you, you want to give it all to the Lord? Bad katno ngut na pdeng jong phi, phi kwah ban ai lut baroh sha U Trai? Phi kwah ban ai lut baroh sha U Trai? Give it all to the Lord. Ai lut baroh. Give it all to the Lord. Ai lut baroh sha U Trai. My life is in your hand, Lord. Ka jingim ka jong nga ka don ha ka kti ka jong me. My life is in your hand. Ka jingim ka jong nga ka don ha ka kti ka jong me. I saw no death. Ngam ïohi ka jingïap. I saw life. Nga ïohi ka jingim. If you give it to the Lord, lada phi ai ka sha U Trai, death has no power on you. Ka jingïap kam don bor ha phi. The letter of Paul to the Corinthians says, Ka shithi jong Apostol Paul sha ki nong Korinth. Oh, death, where is thy sting? Ko ka jingïap, hangno ka sni jong pha? Oh, death, where is thy sting? Ko ka jingïap, hangno ka sni jong pha? The power of death had been swallowed away. Bad ïa ka bor jong ka jingïap la dep nguid ïa ka. The power of death had been swallowed away. Bad ïa ka bor jong ka jingïap la dep ban nguid ïa ka. Remember, kynmaw, you will not die, phin ym ïap, but you will live. Hynrei phin im. Jesus said, U Jisu u ong, those who believe in me, kita kiba ngeit ha nga, they will not die. Kin ym ïap. They will live. Hynrei kin im. Even those who are dead, wat kita kiba ïap, if they believe in me, lada ki ngeit ha nga, they will live again. Kin im biang sa shisien. They will live again. Kin im biang sa shisien. Young people, ko ki khun samla, are you ready to live for Jesus? Hato phi long la kloi ban im na ka bynta U Jisu? Young people, are you ready to live for Jesus? Ko ki khun samla, hato phi long la kloi ban im na ka bynta jong U Jisu? Hato phi long la kloi ban im na ka bynta jong U Jisu? Hato phi long la kloi ban im na ka bynta jong U Jisu? Hato phi long la kloi ban im na ka bynta jong U Jisu? I left Shillong, my comfort place. Nga la ïehnoh ïa ka Shillong, ka jaka kaba nga sngewsuk. I went to Jaintia Hills. Nga leit shapoh Jaintia Hills. Oh, I thank God. Nga ainguh ïa U Blei namar ka mission hapoh Jaintia. I remember one night, nga kynmaw ha kawei ka miet, after the birth of my second son, hadien ba la kha ïa u khun ba ar jong ngi, my wife, she was struggling in her body. Bad ka tnga jong nga ka la don kane ka jingpang ha ka met. And then you know, I reached late that night. I reached home very late that night. Bad nga la poi slem bha ha kata ka miet. And we have this healing meetings on the Lord's Day. Bad ha ka sngi kaba bud ka don kane ka healing service. When I reached home, bad haba nga poi ha ïing, I saw my wife. Nga ïohi ïa ka tnga jong nga. She struggled in bed. Ba ka la thiah pang hangta ha jingthiah. And she struggled for life. Bad ka la ïakhun bad ka jingim. And the whole night I start praying for her. Bad baroh shi miet nga duwai na ka bynta jong ka. But I said to the Lord, hynrei nga ong sha U Trai, tomorrow we'll have this meeting in Jowai. Lashai ka sngi ngi don kane ka healing service hapoh Jowai. Tomorrow we'll have this meeting in Jowai. Lashai ka sngi ngi don ïa kane ka jingshakri ha Jowai. Lord, this will not stop me. A Trai, kane kan ym pynsangeh ïa nga. With tears in my eyes, ryngkat bad ki ummat ha ka khmat, I said, I give it all to you, Lord. Nga ong, Trai, nga ai lut baroh sha me. And then morning came. Bad hadien kata mynstep, we start praying again. Ngi sdang ïa ka ban duwai biang. And then suddenly my wife woke from bed. Bad kynsan kynsan ka tnga jong nga i kyndit. She went to washroom. Bad ngi leit sha ka jaka leit shabar. And all the filthiness from the body came out. Bad kata ka jingjakhlia baroh ka la mih lut. All the clot, the blood clot from her body came out. Bad kata ka jingjakhlia baroh ka la mih lut. I cannot imagine Ngam lah ban mutdur. that blood clot that came out from her body. Ba kata ka jakhlia kaba mih na ka met jong ka. So, at the time I just thank God. Bad nga shu ainguh ïa U Blei. Blood flowing. Ba ka tuid kata ka snam. I thank God. Nga ainguh ïa U Blei. Then, after that, Bad hadien jong kata, I said, Lord, nga ong, A Trai, I will not stop doing your work. Ba ngan ym sangeh ïa ka ban trei ïa ka kam ka jong me. I will go to this healing meeting. Ngan leit sha kane ka healing service. We'll see miracles. Ngin ïohi ki kam ba. We'll see miracles. Ngin ïohi ki kam ba. And then I saw my wife then again on her bed. Bad nga ïohi biang ïa i tnga jong nga ha ka jingthiah. I prayed for her. Nga duwai na ka bynta jong i. I blessed her. Nga kyrkhu ïa i. I said, I'll go to the mission. Bad nga ong ngan leit sha ka mission. And I thank God. Bad nga ainguh ïa U Blei. My God is a God of miracle. Ba U Blei jong nga u long Blei jong ki kam ba. Praise the Lord. Ïaroh ïa U Trai. From that day, Naduh kata ka sngi, she was completely healed now. La pynkhiah janai. Till now. Haduh mynta. Praise the Lord. Give it all. Ai lut baroh. Do not spare anything. Wat nym buh. Give it all. Ai lut baroh. Money is nothing. Ka pisa kam long ei ei. Dress is nothing. Kine ki riam ki beit kim long ei ei. Your good car is nothing. Ka kali kaba bha jong phi kam myntoi. Give it all. Ai lut baroh. God knows the best for you. U Blei u tip ïa kaba bha na bynta jong phi. He knows the best. U Blei u tip. You know what agreement that I make with the Lord? Bad phi tip kaei ka jingïateh, ka jutang kaba nga buh bad U Blei. In 1999. Ha u snem 1999. No, 1990. 1990. When the Lord said, "Are you ready to die for me?" Haba U Trai u ong, hato me long la kloi ban ïap na ka bynta jong nga? The first voice when I heard, "Are you ready to die?" Bad ka sien kaba nyngkong ba nga ïohsngew ïa kata ka sur ba ong, hato me long la kloi ban ïap? I cannot say anything. Nga khlem lah ban jubab. Then the second voice. Ha ka sien kaba ar. And the third voice. Bad ka sien kaba lai. "Shadrach, are you ready to die for me?" Shadrach, me long la kloi ban ïap na ka bynta jong nga? I fell on my knees. Nga dem ïa ki khohsiew. And lift up my hands. Nga rah ïa ki kti. I said, "Lord, I'm ready for anything." Bad nga ong, A Trai, nga long la kloi na bynta kaei kaei ruh. I'm ready for anything. Nga long la kloi na bynta kaei kaei ruh. That is nothing to me. Ka jingïap kam long ei ei ïa nga. And from that time, I prayed this prayer. Bad naduh kata ka por nga duwai ïa kane ka jingwan. I will not die as an ordinary man. Ba ngan ym ïap kum kiwei pat. Lord, I'm asking you. Trai, nga pan na me. Give me a chance to die as Paul. Ai nga ka lad ba ngan ïap kum u Paul. Give me a chance to die, pass away from this planet earth to the planet of heaven as Peter. Ai nga ba ngan khlad kum u Petros. Ngan ïap kum u Petros. I'm ready. Nga long la kloi. Some people says you are not afraid going to Assam and preaching the gospel. Don ki briew kiba ong ïa nga, phim sheptieng phi leit shapoh Assam ban ïalap ïa ka gospel. Why you are afraid of Assam? Balei ba phi sheptieng ïa ka Assam? These people didn't hate Christ. Why we have to afraid of them? Kine ki briew ki donkam ïa u Khrist, balei ngin sheptieng ïa kata? River Ganga, they need Christ. Ka wah Ganga ka donkam ïa u Khrist. Kanyakumari, they need Christ. Ka Kanyakumari ka donkam ïa u Khrist. Oh, India need Christ. Ka India ka donkam ïa u Khrist. Why we be afraid? Balei ngin sheptieng? Why we are afraid of death? Balei ba ngin sheptieng ïa ka jingïap? Why we are afraid of death? Balei ba ngin sheptieng ïa ka jingïap? Why you think about money? Balei ba phi pyrkhat shaphang jong ka pisa? Money is not for everything. Bad ka pisa kam lah ban thied lut baroh. It cannot give me good health. Kan ym lah ban ai nga ka jingkoit jingkhiah. If I have 1 crore with me, I will not get good health. Lada nga don 1 klur bad nga ruh ngan ym long uba koit uba khiah. Good health is when you walk with the Lord. Bad ka jingkoit ka jingkhiah ka dei haba phi ïaid lang bad U Trai. Good health when you obey the Lord. Ka jingkoit jingkhiah ka dei haba phi kohnguh ïa U Trai. Provisions is when you obey the Lord. Bad ka jingpyndap ka dei haba phi kohnguh ïa U Trai. Miracles is when you obey the Lord. Bad ka kambah ka dei haba phi kohnguh ïa U Trai. Do not be afraid of people. Wat ym sheptieng ïa ki briew. Young people, where are you? Ko ki khun samla, hangno phi don? Do not be like the rich young man Wat ym long kum utu u samla riewspah who went away from Jesus. Uba leit noh na U Jisu Khrist. Because he have so much wealth, the Bible says. Namar ba u don shibun ka spah, ong ka Bible. There are two kind of wealth. Ki don ar jait ki spah. The wealth that will be over soon. Bad kata ka spah kaban sa duh noh. And the wealth that will last forever. Bad kata ka spah kaba long sha kiba bymjukut. I've got the wealth that will last forever. Nga ïoh ïa kata ka spah, nga don ïa ka spah kaba sha kiba bymjukut. Paul said this word. Bad u Apostle Paul u ong ïa kine ki kyntien. At his final day, Ha ka sngi kaba khatduh jong u. I have run the race of faith. Nga la mareh ïa ka jingmareh thong jong ka jingngeit. I have kept my faith. Nga la buh ïa ka jingngeit. Nga la ri ïa ka jingngeit. I have fought the good fight. Bad nga la ïaleh ïa ka jingïaleh kaba bha. Now the time of my departure is at hand. Bad mynta ka por kaba ngan leit noh ka la wan. He's not talking about death. U khlem kren shaphang ka jingïap. He talk about his departure. U kren shaphang kata ka jingleit noh ka jong u. He talk about flying to the Lord. U kren shaphang kata kaba un her noh sha U Trai. Take off to go with the Lord. Bad ban leit noh bad U Trai. Hallelujah. Hallelujah. Only those people who want to give it all, I want to invite to the front. Bad tang kita kiba kwah ban ai lut baroh, nga kwah ban khot ïa phi shakhmat. Shall we all rise up? To ngin ïeng lang baroh. Praise God. Ïaroh ïa U Trai. Praise the Lord.